Laispa laipsa. Hang ningi alumi akmena utrai Badala kaula kadera dua You play triken and radu nong wu nong tau Baik nasumar Haka katang pa badukon badaman sem bakoid. Amen. Kajing e jong try jong yu Jesus Christ bad kajing e jong oblay. Lamban kajing slog jong man sem bakoid kindan rengkat bad pi baro. Kohan men kopara tongin IT yalade hakjat kading na jong Jesus. Bau Jisu nrin sumaringi, Jisu nkrusyaningi, unaiboringi, kam tame hakane kesngi. Ke bangile hakane kesngi, nilaban le da kajing kajingi, da kajing ting buram kajingi iau. Namar udai ublay jungi, namar day konrad jong kajing kajingi. Udai nong pendap nong penbiang, ya ke bangi dan kam ha kajing kajingi. Ngidai ban kan mau man kesngi, Bangi ngimla ban yai lai na kikti ki jong utrai. Bangi ngimla ban yai lai na kejeng don kejeng u. Waladangi persang ban pedri no u. Waladangi persang ban kledi u. Henry ngimla dalele. Namar udon ringkat ban ngi. Waladangi ngimaiti la deh u. Udon ringkat ban ngi. Upe ukme yengi. Kumjuru hagane kesngi kejeng pule. Kakhot kaweringi bangin pusan sepang kajing pen kre yalade bani kendu yau trai. Ngide ban ajing keny hakwe kesngi ya ke bangi le ya ke bangi em ha kajing em kajingi ha kane kesna prate. Den mata kadau kohan men kopara ha kane kesngi tongin pai yau trai Jisu ngin pen map nabaro kito kipor kiba bangi ngilaklet yu kebangi ngila lendet yu, kebangi ngila pet jengai nu, kam tame kebangi ngim semla banwan ban kre la de bani kandu yu. Tehakan kelimat kohan men kopara, tongin dem ka kle ke jungi hakmat jung blay try kan rat jungi, ngin pen map nabaro kina kilat kilet kitam gidona kipop kisang kiba ngila le hake jung em ke jungi. Kenang ba manga mapi ngilong kita ki breu ke bebit dor banterwa ya kane gejing maya ke bakrau. Da gejing sngerit bat gejing kloy jingi ban kelag bamut tongin pais u da ke ba ngia duai lang nga pla hau blay badan bor baro badiapi kohan men kopara bang lele pop shibun da gejing perkat da kiktin da kikam da gejing leklet Dagi jingle pala junga, dagi jingle pala junga, dagi jingle pala bakrawe junga, namar gata ngakerpada kamaria bukod, kabaisa gate soti, iya kiangel bad kirukod, badiapi kohan men kopara, banduai nagbanta junga, how try ublay jungi, ublay badan bor baro unis na yengi, madalama bigi pop jungi, unyalam yengi, sha kajing bam jukod. Amen. Amen. Draken Dratko Blazeyagi Draken Dratko Blazeyagi Christorab O Christorab
Haganega mas bakut gidawe kerpang na gebanta I Emelda Marwen banio ya gejing koi gejing kia akalang gemet bat kaman sim kumjuru na gebanta I Herlin Seliang Dianglin Marngar Damenishan Marngar Yafi Sira Marngar Name Shirta Marngar Kamtame bakin lain na gejing pos new konsya bakin yo ya gejing kot gejing kia kumjur ngijuai nak benta I ku marsor basidom jur menta baidan pedeng gejing pang gejing sitom bablai tracken rat un kta I in yo no ya gejing kot gejing kia na gejing pang kumjuru na benta I Philomena Rambai ngijuai mam iru in yo no ya gejing kot gejing kia kamtame na gejing pang keba I yomat ha kene kelemat Iduairu na gebenta I Disen Donbor Suban Bama iru nyo I gejing koi gejing kia kamtam ba gejing dap gejing I menen gasngi la san snem kerta Ngiduai bablai tracken rat un kurku kurdoi I udang I gejing dan kam kabai dan kam kamtam inang he nang san ha gejing tiberu gejing tiplay ha gejing koi gejing kia kaliang kamet bat kamen sem Koblay me ba penlong ya kidanot jong kirunge bakin ya terlitang ha kawai hi kaman to ai baki pai jong me kin I ya kaba me hukum batkin trang ya kaba me kular ba hapadeng ga jingkala jong kane kaperthei ya kidanot jongi en penne hangta habadan ga jingkmen basisha dauturai jing Jesu Kristo kon jong me ubi imbat basan sha rengkat bad me ha ga jing long kawai jong man simbakut ublay junam la junam amen Kajing pule na kashti ban kong jong upalus bakoi syaki Kristan Thessalonika kalnong kabalai kedkot kebanyaw ter hadu khalai ko para habaro kajing lanot bat kajing sipa jongi la pentingan yangi syapang jong pi da kajinget jong pi naba menta ngisngew im lada piskem ha utrai da ka kajing aingo bangila banterwa ha ublay na kabenta jong pi na kabenta baro kata kajing kemen haba ngisngew namar jong pi khmat ublay jongi da ka ba duai senyasngi bangin dubla ban yo I ya pi markmat bat ban pendap ya kata kabaduna ha kajinge jong pi to ublay bat ukpa jongi daladehi bat utra jongi ujisu kin kdau ya kalenti jong pi kin kdau ya kalenti jongi shapi bat to utrai un pelong ya pi bat nang roy bat nashlei ha kajing ya iwei pat bat ya baro kibreu thik kumba mangi ngi ya pi khnang ba un pen khlan ya kidot not jong pi ba kin long ki basngur ha kajing khoj hakmat ublay bat ukpa jongi ha kajing wan utra jongi ujisu lembat kiri khoj jong u baro kakten jong utrai Nisongo iau play. Sam kandai peu nomor nyospa nyopunriu. Nyospa nyopunriu. Ngin ruai antifon baningkong idikat lai sau kat wei kat lai teradu kat riu kat nyo. Kajaga rimela long kutrai namenengo me ben payu briu sha kendel
ko kun sha me ram Shia jan slem ya me kum shi sngi kum jing pej mit ba pen kut mi sngi ka ja ka ri me la long ko try na me Bitar jo me e batip jing in kong ban e pen lim la jing bitar kat no men pen slam pen jem ko try to is nice go lem ka ja ka ri me la long try na menengo ka jing e jo me shlei hangi bangin kmen ala kasngi ben kmen yangi na mar ka jing snew baban yangi shilenter imbre Gari me la long ko try na menengo to pen pau ki kambat burom chong me try angi juno jing e chong me kan yai sabat ngi try kamati jongi kaja kari me la long ko try na menengo Hallelujah Hallelujah Kod ya piki lo gong utrai Namar ngalaya tulo tapi Gad kabang ngalaya sngau nauk pajonga Hallelujah Hallelujah Utrai dan ringkat bat pi Ringka bat piru. ka jing pulen ga gospel bakhot kat kum o Matthews ka bram ame ko try ha ka ta ka por u Jisu ulong hala kisenran to sharai naba phimtip ha kanu kasngi utrai jung phi unwan henry kan mau kane lada utrai ying ulatip ya kekenta jong kamit bau nong tu unwan unjin dala ap bat dala sha yaw nong tu ban prong hapo kaying na kane kadau phiro phidei ban long barabor ki bal kre lapa namar ukun ubreu unwan hakapor ba phim khmi lenti satya habakumta u ei utaw shakri bala ban shania bat ubastat Yau ba utraying ulatung unong pej halor kaying kasem jung u ban ai haki kabam kasa hakapor kababiang suk uta ushakri yau ba kan rajung u haba unwan unlap bau dang le kumta sisa ngong happy untung yalau nong pej halor kaspa kajong u baro Henry lada utau shakri basniu uang halade ukan rajonga udang selam banwan bat uns dang ban sho ya kipara shakri bat ban yabam yadi bat kinong buaj ukan rajong utau shakri unun pai ha kasngi bo khme lenti yu bat ha kata kapor bo tip
bat un panshitom yu bat un pa yu lang bat ki arsap hang ta ki breu bat ki lenyar bat ki kriat yala ki bniad ka gospel u try Kajing yaro ya make Chris. ko han men ko para how try Jesus Christ menta kasngi u Jesus ha ka gospel u kran hanga happy kini kiktin to sharai to husiar to penkre ban long ki balakloi ban priang yaw trai namar ngimtip lano utrai jongi unwan balai namar ngimtip hakano kapor hakano kakanta hakano kurukom unsawan bad haba uwan sem laai yengi kadak ne kasany unsuwan hakajung em gajunga gajung pi den mata kadau jisu u khod were nga yapi bad u kuntu kan pam yang yapi bangilong kita ki breu ki ba long ki bala sharai ngilong kita ki ba husiar ban ngilong kita ki breu ki bala pankre ban ban kloi ban priang yu ha kajung em kajunga kajung pi kanai kadai ka thong ka jonga kajung pi kum ki khon Kristen bani kendu yo try ha kano kapor den mata kadau ha gane kasngi ngide ban kli la de ha to manga mapi kum ki khon ki jongblei shisha ngilong em kita ki bala husiar bha ki bala sharai bha yala ka jong em ha to shisha manga mapi ngilalong em kita ki bru ki bala pan kreb ha bat ngilalong em kita ki bakloi ban priang yo try ha ka em habang ipej nado ka history basdang jong kabalang bat kumjuro habang ipule ya ka Bible na ka kitab barim ngilap baw Abraham upen kre bahaya lade kamtame ulong uta ba husiar bha ban yo sngew ya kasur ka jong blai bad ulong basharai bha ban but yalade kat kum ka e ka baw trai ulap pha yu ulap khot yu ban le bad ulong shisha ubakloi ban le ya ka e ka ba utrai uong ha u ne ulap pha yu den matu kadau haba ulong utaw bo husiar ban sngabi ktin ga chung blei ulong utaw basharai ba ban pendap ya ke e ka ba blei ula phayu bad ulong utaw bala kre ban le ya ke e ka ba blei ula phayu khamta me blei ula phayu ban kenya ya lau jong ukhon ba more jong Isa u Abraham u snap da ga husiar ya ke e ka ba trai ukren bad ulong basharai ban but ya ke e ka ba trai u la le bad upan kre yala de ban terwa yala ujong ukon ban ngi kata ka jingkloi ka jungu ban kenya ne ban ai jing terwa yala ukon haublei uyo mat ya ka jing ya ka jing isnei uyo mat ya ka bor ka jungblei ha ka to ka klimat ka ba ukloi ne ule ya ka mon ka jungblei kumjuru ngi yu Moses habau try yu wan shu Ukren yu, ukhod yu, banlong unong ya thulo pa jungu, banlong uta u channel jungu, lane uta unong yalam jungu nakabanta kipai Israel. U Moses ulong ubahusiar ban ngap ikitin ke jungblei, but uda sharashi shayalade, ban bud yak ega bau blei ulaong yu ban le nakabanta jungu, but haba ukloi ban priang ya ke e ka baw blei la khod yu ya khamtam ya kata ka jing khod ga jungu u Moses u yo mat ya ka bor ga jung blei nado basdang ka commission ga jungu hadu bakut ka jing em ga jungu u yo mat shisha ka bor ga jung blei u blei u dan shisha rangkat bado Moses berkum juru habangi pe je jing em jong ka Maria tesoti ka kmi jungi karu habaka kloi ban ong ho je ka mon ga jung blei habaka husiar bah ban bud ya ke e ka baw blei ula ong yaka ban le ne ban pendep dakata ka jing kloi ga jungka dakata ka jing husiar ga jungka dakata ka jing sharai bah jungka ya ki hukum ge jong blei kayo amah je ka bor ga jong blei u blei udon rangkat pat ka kumjur ki apostol ki khat arngot
Họ nghĩ uwe ujano hanrei ki baro kita kinong bot jong Jesu ki amadi ke bor ke jong blai. Namar ki long kita gi bro ki bakloi ban penkre. Hapo ke balang ke jingi menta ngidon ki rukhut. Ngiyo i habangi pule ya ke jeng jong ki rukhut. Ngiyo i bat ngila bantep ki ne ki rukhut baro jong ke balang Katolik ki long sisa kita ki ba husiar bat ki batasha ki balasha rai bahaya lade. Bat ki lapan kreb bahaya lade. Bat ki long kita ki bakloi ke ban yo amat yo trai. Den mata kedau mangama pi ngide ban keli ya lade ha kene kesngi. Katno ken mangama pi ngilong kita ki bahusiar ya laga jong ke jeng Kristan. Katno sisa mangama pi ngilasha rai ya ki hukum ki ba ublei ulai ya ke jeng khoj ke jeng soti ke jeng lui ka ba ublei ulai yang ai pi. Bar hato sisa ngilapan kren ngilong nem kita ki bakloi ban yo mad ya trai. Hatong lalong nem kita ki balakloi ban yo mad ya baro ki ba ngin ya kendu ne ki ba ngi ya kendu ha ke jeng ka junga ke jung pi. Kohan men ko para habangi pe ya kabalang Kristan jungi ha kane kari lum khasi jungi. Kham tame ngin pen manta ya kabalang Kristan Katolik jungi. Kabalang Kristan Katolik jungi. Balai sisa ngi sadin. Balai sisa kabalang jongi hari lum kasih menta kelasa hadin. Banya nujor habangi pej ya ka history jong kabalang mensua kabalang Kristen Katolik mensua hari lum kasih. But menta gis ngi sisa ngi sadin. Ngi sadin. Yole se day nakadau jongi kinong yalam kinong pej balang. Si benta ho yole se gadai Henry ngim laban ong ba kadai tang na kadau jong kinong yalam. Henry kadai kadau jong ngi baro ki bala pediang ya ke jengai ke jong trai. Dei nama ta kadau ba kabalang Kristen Katolik jengi ha karilum khasi. Dei nama ta kadau ba karilum khasi jengi menta kasadin adu kata-kata. Ngiti ba ki na gisngi ki baladep. Ngiti ba ki na gisngi baladep. Ha ki research ba pher ke ba ka sarkar kalale kalap. Ba bon ki jing sneu kilawan hapo rilum khasi jungi hapo ka jela ka jungi ha kane ka chnong ka thau ka mangi ki Kristan Katolik mangi ki Kristan ngi shong isa mensua haba ka balang Katolik ne ka balang Kristan kawan ngi yomad ya ka bor ka jong blei baro ki jing sneu ki herkrat ki petkrat na ka rilum khasi ki jungi ka jing shai ka jing nang ka jing start ka jing ti breu ka jing ti blei kawan. Namar ngilong kita ki breu ki bahusiar ban sngap ya kasur ke jong belai. Ngilong kita ki basarai ban bud ya ke ba kabalang kalabu Ahmad junga ba jung pi. Ngilong kita ki bakloi ban le ya ke ke bau belai ula khot yang ngi ban le. Henry kadang mi gisngi ngiyo i sisa ba kabalang jungi kadang hiya kadang sadin. Ngiyo i ba sisa ka jaj ban reu khasi jungi ka sadin ka dau. Namar ba manga mapi ki khon ke jonglei ngimlong sisa kita ki ba husiar ban snap ya ke ba utrai ukuran. Namar ba manga mapi ngimlong sisa kita ki ba sarai ban le bah ha ke jeng ka jenga ke jeng pi. Ngilong kita ki ba sarai bah ban bud ya ke ba utrai ublei ne ka balang kalabu na ka banta jenga jeng pi. Ngiem jengai naga ka ba utrai ula khot. Utrai khot yang ai pi bangin sngap ya kasur ke junguman kasngi. Haba mengingi sngap ya kasur ke jung trang yang apsua. Menta kasngi kam padai ka por jenga ban sngap ya me. Mangadang don ka por ban sngap ya me apsua. Ka por jenga menta kadai naga banta ke jing subha jung ka perthai. Haba utrai khot yang ai pi ban kala ke bamut naga jing em ke basneu na kano ka kam ke basneu ke bang em ngiong ba apswa kam padai ke poringa ban kala ke bamut ngadang don ke por belai ban kala ke bamut ap ngan enjoy shwa ngan shong shwa bat kane ke pop ke junga bat kane ke jing sneu ke junga me apswa ko trai apswa ngim kloi ngimlong kita ki bru ki bakloi ban snap ya kasur ke jung trai ngimlong kita ki bakloi ban kela ke bamut de na mata kadau bangi yo mat bangi yo i ba kabalang Kristen Katolik jungi kabalang Kristen ke jungi kari ke jaj ban riu khasi jungi kadang sadin
Bat kejing sneu baharukom kadang wan hiar kadang wan hapo kejela kejunga kejungpi hakane karulum khasi kejunga kejungpi kohan men ko para shisin kasni baro kiwei ki jaj ban riu baro ka jela kane ka thainon is jungi ka pej ya kanuk sababha jong ka jela meghalaya khamta me karilum khasi jungi hanre matapat kiwei ki pej ya karilum khasi jungi da ka wei kar kompej Om Desu ban pej kata kanuk sak babha hanre haba ki pule kot khubor haba ki pule ki kino ki research kin sapan rem yangi kin soong ba shisha manchwa ka rilum khasi kalong kanuk sa babha ki wei menta pat kalong kanuk sa bas new ki wei hato kam de ka por yang ayepi bangin keim ko han men ko para bangin kelak bamut ngin long kita ki ba husiar ban sios ngeu ya ka surga jungblai hatong ngim dai ban long kita ki bru ki ba ban sarai ban lebha ban imbha ha ka jing im ka junga ka jukpi ban sarai bha ya kita ki hukum ki ba ubleu lai ka ba ka imlang ka salang ka jungi ka lai hato shisha kam dai ka por yang ayepi bangin pen krek ken ban yo mat yo trai hakane kasngi ko han men ko para habau jisu khot yang ayepi bangin long kita ki breu ki bahusiar ban long kita ki breu ki basarai ban long kita ki breu balapan krek lane ki ba kloi ban pada yang yo trai to ken ngin duai to ken ngin IT la de hau jisu kenang bau jisu unang ai boringi kenang bau jisu unang krasyan yangi kamtam ka bor jong man simba khoj kan wan hiar halor jing i wei pai wei but habaro ki jaj ben reu jong karilum khasi jungi kamtam mangi kristan ngim long shu kita ki badi yo trai ngim long shu kita ki breu ki badi yala ke jong ke jaj ben reu hanrei to ngin sngam ya ka sur ke jong trai kenang ba ka jaj ben reu jungi kenang ba ka balang ke jungi kenang kiu shaprang kanang kiu wirat ha ke jing nang ke jing stat ha ke jing tu breu ha ke jing tu blai kenang ba ha ka we ke sngi ngin kan do yo trai markmat utrai song yangi shabas pilale bha ha ke jing em ke jung pi menta ka beneng ka dei ka jong pi and yoro yo Jesus Christ trong ngin pala ka jong ka jingej ngangej hau blei ukpa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka kendeu pad hau Jesus Christ ukon bamaroi jungu utrai jungi yaw balapun naw man simba khoj yaw balakhana kamaria thai sati ubashala bein hapo Pontius Pilatus la sanar pnayu la ya balatebu la yar shkabiyab akasni ka balad la mi pa ni ka bayab ulakiu shabneng usong shakamanu pabdan barbaro nangcha wan pat ban bishar ki bim ki bayab angai daman sem bakoj akabalang kathalek bakoj agaching salok kerel khoj agaching ma be ki pop agaching mi pat kada but agaching em bom chukut amen Laispa nyopunri Laispa nyopunri She met but she men sim O Jesu Christu try Ngira hame gopa Majin ayu pukawan Ilong uke Chris Day bantel yada gorjing tenju Ban long She met but she men sim O Jesu Christu try Ngira me gopa Lajin ayu pukawan So wan ngilong u Chris Hap kem hap nyota gajing sitom Ban long kawan babang But she men sim O Jesu Christu
utrai irahame kupa lajinai upukawan. Toduai ko para baga jingknya junga bajong pi kan long bapedang hunak mano bleu pa badan bor baro Utrai pideng jing kenyane kti jong pi. Nak benta kacing ro rom kerteng jong. Kacing mento yengi pada kapalang kui jong baro kuwei. kotrai me balapenyo ya lade yau pai jong ga jing ting kun da ka we ga jingknya ka balatrwa sisen bat sijinam tos ngausan ban ai hangi ya ga jing ai jong ga jing atli bat ga jing suk ha ka balang jong me dau kris utrai jongi Amen. Utrai dan rengkat bat pi Rengka bat piru. token tu yala ki danut Ikin tiwi ki shao token trai. ai utrai blai jongi Kasong hok pat kadai. da shisha kalong basong hok bat ka badai ka dei ti jongi bat ka jing panem yangi haman lakapor bat ka jaka banai ngu ye me ko kan rat ko pa ba khut ko blai badan bar bat bam jikut leng bao trai jongi Jesus Christ Nama da gijing khai u lapan thamai ya gijing long breu barim ba da gijing sha shitom jung u lapan dam no ya kapop jongi da gijing me pa jung u na ki bayap u lapli ya kalanti sha gijing embam jukut ba da ka ba u keu sha me kok pa u lapli wang ya krdab ka beneng ba namar kata rengkat bat kakon hon jong ki angel bat ki rukhuj ngirwaya ke jingwaya roya me ban ngi pan bana klem sange Bakud utrai Bakud ubleki pai Leng bat berteki dap Dai kaburam jauh me Rayu sana syajrau Rayu sana klemkut Rayu sana yublei junong Ya royu tabawan Haka gerteng utrai Neng bat berteki dap Daga buram jong me Rayu sana syatra Rayu sana klemkut Rayu sana yublei junong da shisha malang bukoj kotrai ka thame jong ka jingkoj baro namar kata ngi kerpadya me to pan khoj pan kantang ya kine ke jingtrwa jongi dak bapha yo man sim jong me kum kam jer halor jongki bakin kala long yangi kam med bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor bladino yo badala kamon sngo bha ula priang ya ke jing shashutam ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia u badalai hala gisenran u ong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keban IT na kebanta jongpi ha kejukur kom enda lalaya bam ula shimyo kukuri bad kebaingu biang yame ula ai hala gisenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang batmai badbom jukut yak ba enpenme na kebanta jongpi ban na kebanta kibabun na kebanta kajingmap ekipop tole yakane ban kan mau yanga kajimaya jong kajingai Kata sin bangi bam yune uku Kat ngidi
yap chong me ko try Tadhadu menwan Namar kata ngi bapan mentra ya gajing ya bagajing me pa jung u ngi trwa ha me ko try uk pu jong gajing em badya ko khuri jong gajing pen em ngi dai ngu ai dem namar melanyew yang ngi babet ban yang akmat jung me bad ban sakri me da kebas ngoret ngi kerpa dia me bangi ki bayo banta hakamet bat kasna mo kres ngilong ki ba lapan yatli ka we dauman semba khoj token mau ko try ka balang jung me ka bala priang setelah ka perthei bato penjanaya ka ha gajing it rangkat bada Francis pa ba khoj jungi ulbat marwen u bishop jungi ka kanhon ki bishop bat baro ki lingdo token mau lem ruya ki henmen ki para rang bat kanthei ki balayat hiya da ka makramen ha gajing me pat Badia baro ki balaklat no ha gijing isne jong me to priang ye ki sa gijing sai ka khamat jong me to isne yang i baro ngi kerpad ye me barangkat bat kamaria the soti bakhoj ka kmi jong ublai ujisa bakhoj ukorem jong ka ki apostol bakhoj bat baro kru khoj ki balapens ngo ba ye me pateng la pateng ngin long ki babet banyo bantalem ha gijing embam jukut bat bengen yaro bat pandan borom ye me daw kon jong me O Jesu Christ. Da'u lembadu badha'u kanlong hame bleuk pa badan bor ha gijing long kawei jong man simba kuj baro ka borom bad gijing ro junam la junam amen. Kumbelah hukum yang ngi daw nong pen embat kumbelah hikai ngi dakstin blai ngi nod banong kok pa chungi ba habneng kalong ka bakhoj karteng chungme kanwan ka hima chungme kalong ka mon chungme ha kendeu kumba habneng tai ngi menta ka jungbang chungi ka ba hala ka si batama yang ngi kerengkang chungi kumba ngi ma bi ka bless ne yang ngi badwad yalam ngi sha ka jing pensoi henry tepan la yang ngi na ka basneu to pen la yang ngi kerpat ko try na gijing sneu baro ha gijing sbon jong me to a jing sug jing sanya ki sngi jingi knang ba da gijing rap ka jing isne jong me ngin lai barabor na ka pop ban ngin yo jing da na gijing janjar baro kat ba ngi dingap khme lenti ya gijing kermen ba khoj bat gijing wan pat jong nong panem jongi u Jesu Christ Namar ka jong me kalong kahima Kajong me kabor berkaburom Junam la junam Kotra Jesu Christ me belong hagi apostol jong me Kajing su ngai api Kajing su jengang ai api Wat pe jiki pop jengi Henry yagi jengai jong kabalang jong me Bad ha kajing sebon jong me To ai haka yagi jing suk bad kajing atali kawai Kat kum kamon jong me Mame ubi madbasan syar Junam la junam Amen Kajing suku try kandan barabor rengkat bat pi ro tong ini terwai kada kajing suk iway highway pat kajing suk bat pi Ko kun lang bro to play make it keep for birthday to say Hak meu kon lang brod jong blai hak meu bukit no ki pop jong ka perthai suk ya ki to ki balakhot sha ka jong khawai jong kon lang brod ko kan rat nam shong hak man rong po ki ing ke chna an rai shong tang na tien ka man sem chna kan sakhya hi kamat das nam Christ kan ri ka lang sha ka jong bam jukut amen
Tremendous man, Chris. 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 One good try, one show, but walang adu, ngaitang yamin, pinirutang yamin, ku try ku play jonga, namar me ijanga, gay kelyang yamin, barbit barsi, besumar yang aku try, namar me ijang yanga. One good try, one show, but walang adu, ngaitang yamin. Habang Hashem jingin, akalan ti jingin, jingin barokim shan, abamidon najan, barmit barsi, besumar yang aku try, namar meit tang yangan, one good Or try. try, Ni wana kumaj me sajisin. Paniro, wanengu, panan buram mane yame. Namar melong belay jingi, namar melong kumaj jingi, namar melong nong suspa jingi. Pinangai ti sisu yalade yame kuchisu hagane kasngi. Batung jero, hagisngi bansabot kajingi em kajingi. Shisha bangila melong kita kibreu kibangsian. Kalau bersengap di besar kamai keren. Pangilong kita kibreu kibasyarai makajong kajing em. Mansyarai kibong kajong me. Pangilaro ban pengkrep hai ladi. Atong kita kibangkoi ban penyang ya kamon kajong me ha kajing em kajong e. Oh Jesu, ini ai duai. Nak pencagi abang bersyukur mas telah kepercayai.
jing koi ka jing kia akal yang kemet ke ban sem le kam pula nak benda jing ki ko jisu bi je bakin yo masisha ya kata ke jing koi ka bapura inang ya duwai ko tra jisu nak benda jaj ben reu jong kari lom khasi jui kham tame mangi wei bai wei inang la ban pas kham ya ke jui hame inang la su ban balong kita ki breu ki magloi ban kala ki mamut kanang baga balang ke jui kanang scam ha ke jui kanang baga jaj ben reu ke jui kanang roy ha ke jing nang ke jing start ha ke jing te breu ha ke jing te play jisu krishan yangi jisu ai boring Jesus yalam patin nanti yangi pasisang ilong kita kibreu kiba hosiar kibreu kiba sharai kibreu kiba banusno bahaya me man la kapor pangilong kita kibreu bakloi panle ya kamon keceme ai boring krishan yangi yalam patin nanti yangi ko try Jesus be Tong ini aduai to pendepura hangi ko try ngi kerpat ya ke kam penkhia jong ga jingis nei jong me bato panjanai batori yangi banlong kita ki bahaki ek e baro ngin la ban pensung bahaya me dau kris utrai jongi Amen. Utrai dan rengkat bat pi Engkau berfiru. Kublai badan berbaro unkerku yepi pa badokun pada mensim bakut Amen. Tolai suk ya roba syukriyo trai da gajeng emba bahajong pi Isengu yau blei. Laispa arfusa. Laispa arfusa. Ya ikimar kalian kumbanganga la ijapi Pinyo jingkmen jonga pomdon bala bansim no napi Pinyo jingkmen jongu pomdon bala bansim no Ya im telika we kumbak pa o ya im bat nga pin yo jing im jonga lada jing it kan ya don bat pi pin yo jing im jongu lada jing it kan ya don bat pi Aburam hakpa berukun ham sim bakui kumbalang pamenikong kumcik mentar barabor jinam la jinam amen. En ya raya try Jesus Christ jinam la jinam